Pulit ke East Khas Hills ki blalet ban kem ye wave the khot ka Khasi Students Union KSU Central Executive Committee ha ka arpinyo trik uyayong arajar arpsaw nak Nongïalam kapor kumbalai BJA kilala ban pendap Atiar bishari u hagayeng kashari jong district and session judge jong ka East Khas Hills ha kapor janmiet Hashwa ban Atiar bishar shagayeng kashari nagajaka kabakila set shipora sadar police station ki Pulit kilalit ban ra sa Shillong Civil Hospital ban le ka medical check up naka Kyrwoh kabau SP ka East Khas Hills uritu raj review pa skilat patay kubor lapentep bayuni Nongïalam ke KSU Sngi ba itu kerteng kumusamla rangba ostanik marbanyang lakem hakabede ba kajingja ichamati ka janmiet arpinyo trik ulber arjar psaw kabede ba kajingsha penyap ki arngut ki barjala ki artli ki case ki bala register hashela police station kajingra bantian bishar yauni Nongïalam ke KSU kane adu kumba arken tatam patendal dep layo jingtep baki Pulit kin yo ban set u hadu Hynriew Sngi along haka Kyrwoh kabau SP upha ula kentu ye ki ba bakin long ki bajajai nak benta ka shongsuk shongsan ula ongru bakito ki bapen ken kin sha pen stam kat kom ka an What from? What from? What from? KSU! KSU! Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya